Ka film lingkar ka wei na ki film khasi ka badang pan I hadu menta ha biju cinema kala bateng ban kring ya ki pat ba iet film kamtam ya ki khana samla. Kane ka film kala kring ru wat ya ki seng ki baya kon persha yu drugs bat kumju ya ki nong yalam ha ka jela. Ha ka si pale unong yalam ki samla NPP ba ki nong ram ha bakran hadin balawan ban pet ya kane ka film uong ba ka film lingkar ka ai shibon ki jing sneng bat ki jing ai jing mut kamtam ya u kum ukpa badan kun shenrang ulai ru ya unong shna ya ka film uba eliges tongni uba dei ru na ka jo ka than bat ubalala ban shnai ka te ka be hap bat ka jing ya ka por ka film hi barok away ngan ong shwai fi kumne ngalayo ka bantaban ya like ya ka trailer juga ni ka film house name hajar pulai la ngam bakla but nadu ko to por hi la don dikerman bukan ni ka film jong pi kan sadai ka film ka bayaj bah di nadu ka si ba fi polai ngalakwa ya ka banwan dan reina ka jing tan plat ki kam sne stai ka khamla ka banwan di nang kong ka pun pau ju sukmen ha ka sni ka ba ngalayo ya ka lat ya ka banwan ya ka ban sakhi hi dalam jong ki khmat ya ka film but kum ba ngalak khmi lengti mencem snam ka por bangi polai ya ka trailer jong film bat mentah bang one page ya kene kalapan hun hijrut ya kan sim jonga bat kene ke film ngan ongi pi haga jing page jongan nadu pas dang hadu bakut hingala suhun jrut namarka jing yat lenti jong ke film nadu pas dang hadu bakut ke story ke pi ai hang tu ki nong ak hang tu nadu ki ba sim ke benta ke bahakmat kum ki aktor nglaban ong ni actress lani ki ba akmi bat palok jong ti ikmi jong aktor welbon mo kalapan hun sisa yang iki papet te ka khubor ka hanleng ba kanika ka film kolong ka pabon ba mla hi man bat subatai wurut hang ni dan rai ngathai ki babon ki pajba kumba kilayawan bon ba ha ki sngi nganget skem ba kin nangwan hadu ka khat khandai trik ka ba nakaliang jong prai jong kanika snam haludang ailat ya ban pen in ka film te kajing sneng ka ba kongsan yang tu kolong namta ki kun samla mo kun samla jungi teng ya ka ke ba ki kmi ki pa ki ai ka jing sneng ka jing kraw ki kali ki perthau ya ka lek kawan ya ka jing penut ya jing pensep la ki kwa ya ban pan pisa bat kum ta taten ta ki jing kam teng kimnut ya ka ban ya thu bek ya ka ba ki dai ban le te ka ai jing sneng ru ya ngi ki kmi ki pa ru ha ka ba habangi ai ki khon lana habangi ni sneng ya ki khon laningi ki khon ndai e bangin su ai mon in su ai light lan pathar ki khon mereka dai yang ya kabangin datep tongon ong no kan sah ni yang aku ubreu kala laki khon ngala don sanggot ki khon senrang te lengpa ju kan film kapan phalangi ngaku no bangan haban pikir ban pekba ka hikai yang ngaru kumu bala sim ke kedan longpa kala ai jing hikai saba plat kum no bangin hikai ya lagi jong ki khon hagi ing kesen kejungi khamtam kum balai ilung ba kan film bat kum bangi tep hi hasodong sokon jong ka jing im ke jungi la ni ha ka jela ka jungi kum ngi tep mentah bau drugs wadai nosun ba khau tam ki khun samla kan ka juk ka mentah ba phiru pitep ba dang shani la yo jing tep ba palat kum lailak mut tangi bala yo khen kila khani ha ka jing melen bandi no drugs long dong sun ba krau ya ka jing im ka basimet ki khun samla ya ka kot ka khia ka joki ya ka imlang salang bat khamtam ya ki longyeng long sam ki bekendo ya ki bakum kini ki jing ya kendo ha ki jeng ki jongki lang baki kun ki kti bat ta tertel pi ka ka bangi ngi set pensngol na ka banta jong ki khon samla la kalong ha ka bangin kren leng baki media la ngi kren ha ki me chong ki nong yalam ki jongi la kalong nadu chief minister hadu ki cabinet minister bat hadu ki nong yalam jong ka sarkar ong no mo to dang shen nga thai PUE ba menteri rang ba jong ka jela Konrad Sangma ula launch ya katu ka halu mekhlaya nga thai halu mekhlaya nga thai ki babon ki nong pandit film ki nong ak film nga thai ki la tip ya kane pi da kacing ya ai jing mut lang jong pi ki nong pandit film bat lengba jongi ki badon ha ong no bek ki badon ha ki political party lengba ka rensan ke jungi ru ngila ban yarap ya ban keren lengba ka jing ai bot jing ai bor jong pi jing ai jing mot jong pi ngi keren sika sarkar te lengba ka hello me khlia ru ngan ong tang ini nuk sai beret kalong ka jing toy nam ta ki nong pandit film we mentaki film kasi lengba ka jing launch kan ka hello me khlia
kila la ban register ya kitu ki film ki jongki but lada kila pas na tuka screening jongka hello meklia kila ban yo ban penrung ha tuka otik lada kila pas na tuka screening jongka hello meklia kila ban yo ban penrung ha tuka OTT platform but kila ban yo ru ya ka jisu kumba kini ki ban nado ka hajar chko do arjar khat khandai kumba lailak tingka ka wei ka film long kitu kibla pas ya ka screening kini ki ban nado war hajar al kausan yang lelei hadu sanlak ka wei ka film kila ban yo jingsu lengba kanika platform lengba kanika hello meklia tapi kini ki vision ki mission jong ka sarkar jong chief minister ban buram jugi na ka banta kumno ban kentiu ya ki khun samlat don sap ha kanika liang hakikam art film bat kum ta tertel kum juro lengba ka hello meklia wat ki music video ro phela yak ban register lengba ka hello meklia phela ban yo ka jingsu 10,000 bat lada khampur lele ki views lele ngimat lada makla hadu 100,000 ru kila ban yo ka jingsu ki music video di kita kini kendiat ki bangalaban bataya pi hagbedei kajing ya don bentalang jungikum kinong ilam samla rengkat bat ka sarkar la kalong haba paul dan kalong haba ya keren ya ajimut haki babon ki benta to kawai sakendiat mo baros kata ki filmmakers ki badon hakanika lain ngak mau ba komandar sengpliang wei na ki nong kitkam jongka filmmakers association jong pi ban ka por pen sngau ka sarkar khamtam nam ta ka jing ya kenu jing jong pi ha be dei bat ki ka cinema hall nomor kum banga sutho adu mentaru ki hapsiu 100% na ka jing me suprai jong ka cinema hall mo barang maka lengpa kanika ka CM Elevate ila plilat ba lakum no kawai ka cinema theater haki district headquarter de Bandan te ngamtep lengba ka jingwara itu ka mission la don em ki baya apply ya ban snai ni ki cinema theater haki district headquarter te ngrei nga kentu bala don ki breu ki badan sem man kentu kon samla lese ki badon ya ka jaka ban snai ki bokum kini lesi kan nong jing rap ba khau shu nam ta ki khun samla don sap kham tam bakin kham like na kan ki jing seu ka ba he mo ong no mentala na phika ma shikror na kan ka film kum ba sof holak ben haban ay ka bai hol ta kala long sha ka jing ta mo ya kata ka jing mi na ka ka ba phi dei ban yo kata ka jing so ka jong abat bon ki wei mo ki program jo ki samla kum ka me khlia grassroots and music project yes makhliya bat ki wei ki mission ki kerpang nam ta ki khon samla ki bal se ban ya ba tailut ahli kan dong ka ba jrong ti kita ki ba khendat e ngasuka ban highlight kan por ti ha ka ju ko por ha ka di ko por ning ka ek mengaso tenatam ban ong bangadon ha ka di ko por ban kersan ya pi nomor hoj ngam ong ba nginom kersan ya barok kinong pen me film Remen shwa ku mga ong mene ba iba ko manar sang plagi di way inong song jong ka district jong South West Kasil district ba tingting nga siya jealous nga siya bisniru ba ko manar sang plag ba tingting nga ui ba yo ya sendur lang bat kumpi jong ka sara alikan ka kundong sep alikan ka actress ba ponam jong go Bollywood ro ba ko manar sang plag layo ya kanikalat menta ba sama pi uba dai nakajo ka than ka jong khamtam ba pi lele fi dai national ngun raw national ba tang kinet kilometer na national rang thong national jong ha ti kalong ka jing kemen ka kraw ba ki khun samla ki jongi na ka tai ka dong ka thain hoi khan raklet ki wei pat ki bana keleng jong kari khasi jan na keleng ki jala me khlia bangin ai ka jo ka jing kersan kan rei kalong ka ba kemen kerpang ina namar ha ka singi yo wan pe ka film ka ba snahi do para dong perthai para snong tau kata ka ka ba ngasu tenat bat nang ni ngaku man anang ai mensim su yo pi ba watlada shibon ki ro e film do pi Sibon ro kin sadon ki babenya pi teng rai ngan ong pi barbor simbai tang ya ki basutho ba ki bala ban tei ya kane ka kam ka ba pi pilas dang namar hak bakut hi ngan ong pi pilathong ya udu sembai hosnam arjar arfulai bat menta hosnam arjar fusau haunu benai September uta usumbai uba pitung wa pentip umi iu menta ulame yodu so uba pi kleo kai long lengba ka pisah lani lengba kani ka jing yo ban ya sakhi ban ya pek mangi kinong song jong ka jala bat jong ka jeng reu jong ite tangi tai ga so ban ong ba ka ko play